ngi ki nong yalam jong ka Federation of Khasi Jantian Karo People Rimulang Circle ngidap da kejing sukumen ban yu jing tiap ban agaliang jong ka Sarkar Meghalaya kan pli blok thmai biang hagane ka dong ka thain ka jungi hakaba nginyo ya kata ka blok hagane ka dong Rimuliang ka jungi kane ka dei ka kamat ka ba kum kaseng ni ai ka jing ero ka jing purto ya ka jing yu ijengai jong kane ka Sarkar ka ba menta kum kaseng habangi yo pediang ya kene ka blok ka ba thamai haka dong ka thain ngidon ka jing kentu khamtam mi kinong ilam snong kinong sansar hima kinong ilam seng balang lani kinong ilam sem sala snong ki pajba nong chung snong bangin long teli ka wei bangin nom don kano ka jingwit ka jingwo khamtam ba ilayo jing tip ba en bu yu mau norim jong kena blok hak arku arterik jong ulo benai tenagaling jungi kentu banginom tenmi kano ka jingwit hak bede bat kena ka jingtmu jong Sarkar ban ple ya kena ka blok ngi kentu iki pajba bangin ai ka jinga trelang rengkat ki dorbar snong rengkat ki nongyelam jong ka dong ka thain kumju rengkat bat ka